Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u antor. Kublai phi baro kini kilong ki khubor ba menta kasni. Ka KSU EJH DU menta ka shitarik ujamang 8,000 arpsau ka labu ujor sha udisi persha yaki karkhana pynbna dewbilat halor ka jingbam pynbna yaki khubor laitkam advertisement hakilat pathai khubor ha Jylla local newspapers ba manla kapor. Kaseng kalap baki babon ki kam ki balat hakine ki karkhana la pelat yaki shaki weipat ki khubor shaki weipat ka Jylla kum shabihar Assam bat ki wei kani ka jingle jong kini ki karkhana kapin bitar ya kaseng bat kapin I bakim buram bat khen snap satya ya ki trairi hakalyang ka yok kam yok jam ka jingle jong kini ki karkhana pynbna dewbilat badan hakathan East Hills District hi barok kawai kapin ishai baki kwa tang ban kejet ya kaspa mariang ka jongi klem das ngolem tang khendiat ru ya ki bapli ki samla jongi ki balla pendap ya ki kardan pule ba pher bat ki balong tebet qualified bantrai hakata kakam ka badehi kalan pule jongi kaseng gadawa na udisi bat lakin tu baki dai ban tuk larya kane kakam bat kim dai ban nyat lat ban pynbna ya kanu kakam hakilat pathai khubor ka Jylla kaseng hakane kasngi kalapin pauru bakan sawan ra ya ka job fair hakathan East Janda habak kini ki karkhana kin hab ban thap ya ki samla kathan ringkat ka jingtrai lang mat ka bor district ladal long ka bala habaya kran halor kane ka phang udisi ulaong baon ai da ka jingtho shabar ki cement plan badan hapot district ban trai ban kran ya kane ka kam